Haka jingkran pli jung Pope Francis haka lumpung ba ki khon samla ka balang Catholic na satala ka perthai 37 World Youth Day hanong ba Lisbon Portugal ki bala lumlang da ki pholak ngut ha Edward 7 Park ula penrhami ki mensem jung ki da ka baong but na dien jonga ya ka jingka ang perta sha ublei u e jingi ublei u e phi ublei u e jingi ki samla ki lapen sawa ya ka ne ka jing perta blei bun sin ka balak sam shadu bakut ka sahid beneng Kajing sawa jo kane kasur batali jong ki samla kelapar kum kasur mau sawa sheki put saudong jo kanong ba Lisbon. Ula ong ru kanu kalong ka bas ngau thiang ban tep ba uble u e ji wei pa iwei na phi ku khon samla ba e jong ka balang. Ula ong ru ba kanu kalong ka bas ngan ban tep ba pidan uble badan bor tam hadin jong phi uba e ba uba sumar su khere phi. Na kata ka daw phimdei ban dam jing ting AA halaka man siem ban pen priang ya ka khubor ba bha jong ka gospel. Ulapan kan mau ya ki kentin jong Yesus Kristus da ka baong ngapha e phimenta ke let shadu bakut ka perthai ban penbena ya ka gospel ba bahajung trai ke let penbena ba ka hima jong ble kala don menta hapdeng jongi ubo Francis ula batai shu da ka ba kadau shaki samla da kin ki kentin hasahit beneng bar hasla jong ka perthai ka don menta ka jing password jong kala air ka ba kring ya ka jing wan tut ba jur bahaju ki breu shaka hima jong ble Pilong ki atiar badan bor ban kawe ele air ki breu shakani ka hima jong blei upo Francis ula kerku bat bo ekane ka lumpung ba jong ki khon samla ka perthai ha ki thap nyang jingya da ki ri khot ki ba kanthop ye upo John Paul ba khot John Don Bosco ka Maria Clara jong khlong Jisu bla kerku bat Carlos Acutis bla kerku bat ki we ki ri khot da ka sur ka ba jam upo Francis bat barok ka we ka lumpung ba Kila penkot ya kani kajing lang da kajing duai ba utrai ji suhi ulah hikai ku kpa juni ubah beneng ba da kajing kerku na ukpa ba khot. Solamente era esto lo que les quería decir. No tengan miedo, tengan coraje, vayan adelante, sabiendo que estamos amortizados por el amor que Dios nos tiene. Dios nos ama, digámoslo juntos todos. Dios nos ama. Más fuerte que no oigo. No se oye acá, ¿eh? Gracias. Adiós. Invoquemos os nosos patronos que sirvan a Cristo de todo corazón. دبراشة تجيانا والتشمشتا أمنتا تاكلا Nossa Senhora da Visitação. Janie Pawle II, Ty z nadzieją uwierzyłeś w młodzież zdolną do zmiany świata poprzez świadectwo wiary. São João Paulo II.
Giovanni Bosco, che nella tua vicinanza ad ogni giovane sei stato segno e portatore dell'amore di Dio. São João Bosco, Vicente, con la fuerza de tu fe, nos inspiras a servir con valentía y alegría. São Vicente,